kuble ya pi baro nakaliang jonga ba meral bonsim u kortong nakaseng UDP naka kendai nongpo legislative assembly constituency ngasngo ban appeal ban kerpat daga bas ngaurit ya ki pajba nong song snong jongka nongpo konusi hi baro kawai ya kaba pinsong bah ban ai ya kajing kershan kajong pi yang akan ka election ka bamenta kaba kum ki pajba nong song snong jong jala baro kawai ngin mi pajba aka ar panyo terik jong February jong negasnem arajar pulai akaba pin snobha ban John Yakashap lane ban knyot yau tu kudam aga simbol jong ka bom aga parti UDP ban penjob yang asasisian hakan ka kenti kum u MLA ubopi ki pajba nong song snong pilajet yang hausnem arjar khat pra ngapan pau ke jing sngongo ka wakrau ngamdoni ban siu kliang pi ditang ke jing sngongo ya ka ba pila pelong yang akamne mengalong but nasngo ban ai kuble kerpang ru ya ki wedi ki podlok ki bomchom la kershan yang hausnem arjar khat pra ru dengan sngo ban appeal japiru ba gini tri rangkat hakane ka kenti naga banta ban ailat biang yang asasisin u MLA la new nong mikmat jongpi ban mikmat na kane ka constituency ban mikmat shaging dorbar thawan ban kit ban ba ya ki mat ki babun ki bangi don kam kum kanong po constituency ka temri boy bat ka jelah he baro ka we la persang ban shakri haki sansnem ki bala lej kidon ki kam ki bangala ban pun urlong kidon ki kam ki badangsa dengan sngo ban appeal chapi ki nong song snong bapin ailat biang yanga banganio ban beteng ya kene ka kam kum nong makmat jongpi aga bede bat kapule ka puthi aga bede bat ka umba mumdi ka bede bat kilenti ka sengkin ka bede bat ka kot ka khya mat ka bede bat ki nongrep khamtam ka mat ka bede bat ka yo kam yo jam jongki khun samla ki be ki jongi kum u kertong naga seng UDP ngadon gatong ba ladangi dang yo ban beteng ban shakri kum u nong bikmat MLA jong pi sa chisin ingit scam banginang la ban shakri khamba kum bangila persang ban shakri ag sans nem ki blalet kidon shubun ki jingduna ngasuthu nagaliang jong ngaru ya kata ding takadaw ngidon kam ban beteng ban yo ban shakri biang sa chisin naga banta jong pi ba nong chong snong kimat kibaper kiba ngidon ban budin nadu kajing persang ban kentiu ya ka pule ka puthi la ga de hanungpo la ga de hagi we benta jongka nungpo rosi baro ko we ban persang ban penbiang umbam umdi kilenti ki sengkin bat ki we ki mat ki bede bat ki nongrep bat ki okam yo jam ki samla bat ki mat ki khmat ki bakum ka parti UDP ban nagaliang jonga ukortong joga ka sengru ibu akmat naga benta kijing penkloy ban penrung no ikrin khasi ka kredit ka bapra nang ta kijing persang ban yathir ya time bangin yo ya ki policy ki babiang naga benta kajing yo kam yo jam ki khun samla ki jungi bat kumju ru ban simkhia naga benta ban pendit kloy yo pudu sam abreng ki atli jela kata ka megalia bat ka sam kumju ru ban pentikna bakilat jingarap ya ki nongrep ki bi ki jongi ya ki beper ki mat ki bakum ki nongrep ki di benyo na ki tenat beper kenang bakan long jing bentoy na kum tai pai ba nong song snong bat ki ki mat ka bede bat ki jing rat nang khong ya ki jing jile jong drugs bat ki issue jo ki samla ki policy beper ki bengi ngidon na ban appeal ya ki nong song snong ya bi ki jongi bapin sobha ban ai biang ka jing kershan ka pura ka jung pi ha kanik election MLA ka bamanta kanang bengin la ban budit ni gidawba jongka temri boy ka bi ki jungi bat kanong po rosi bat ki jelahi baro ka we te kubli shibun kubli sijarngo bat mi renti haka arpo new tarik jong new banai February jong snem arjar arpulai wanom pep ban tembut bat pensong ba ban shon ya ka shap haga dur jong ka bom bangin poi
jong thong jong jing job pan chakri rengka rengka. Ku boleh cuba.